ka Pyrthei TV. Kajing trishta mo sodar snong ringkat kajing snok tilang kinong kitkam bat ki pajba nong song snong kala pelong ya ka snong nong sopian ka snong ka badan markhap bat ka sor nong ston banyo ya ka ying darbar ka papaka ya ka ni ka ying darbar la ni ka BNRGSK building la tailing bak scheme Rashtriya Gram Swaraj Abhiyan ka balawan lingba ka office jong block development officer ka nong ston community and rural development block ha ka jingmang pisa ka ba arpau lak tingkang. Ya kini kayong darbar la pelipat ba daw additional deputy commissioner ke West Khasi Hills uba CP maukon ringkat kajing sakhilang jong UBDO ke Nongston CNRD block u komandan jong ka 4th MLP battalion uba lakador SIM berkipat ba nong sosno kilai teli kinhun sang bhalang ki bakenthup ya ka Nyau Tribe Youth Council ka Jaintia National Council bat ka Confederation of Free Boy People kila pha da kajing tho show menteri rong ba ka Jylla u konrad kongkal sangma ban panjing pensyai kumno ka sarkar kan Pyrthei ya ka jingrung laitlan jong ki poiwir shagijaka ki bamhap hapo ka schedule area hadien ba ka sarkar India kala pelong an ya ka Citizenship Amendment Act arhazar khat khandai bat penmi ru dangshen ya ka rule jong kanikaan kini kilai teli kiseng bhalang kidawa na ka sarkar ban pentri kam no mador ya ka inner line permit bat bandawaru na ka sarkar pedeng bakan pelaj ya ka Jylla Meghalaya borok away na ka Citizenship Amendment Act kinoyalam jong ka North East Students Organization ha ka khat pratrik bnai Lber arhaza apusau klapoi shanong ba New Delhi hadien ba ka Supreme Court kala bu sngi ban shong bishar ha ka khat khandai trik Lber arhaza apusau ya ka mukaddama jong ka ni ka kenhun hadien bakala ujor ya ka jingpelong an jong ka sarkar India ya ka Citizenship Amendment Act arhaza khandai bat penmi ru dangshen ya ka Citizen Amendment Rules arhaza apusau da ka jing thmu ban wanra lang ha ka jokadun sa ya ki kertong ki banya khun ha ka ne election MP na Shillong seat ka Sankardev College kala pelong ya ka symposium halor ka phang Parliamentary Politics and Political Participation ya kani ka symposium la pelong da katanat political science bat ka IQ AC jongka Sankardev College hakaba ki samla puli na ki college repair kilawan banishim menta hakani ka symposium hakani ka sngi ka kertong jongka NPP ka Dr. Mazel Amprilindo kamshim lawan mi satya barkum juru u MP uba Vincent H Palaru u klempoi Andre lawan mi Bujli da uba Manuel Badwa patna ka seng BJP Namar ba amshim lapan bena yau kertong lawan ban mi khman da uba MH kharkrang ubadi nong aktien jaka party ki kertong ki bala poi shakani ka symposium ki kenthop yau kertong ka Regional Democratic Party uba Robert June Kharjaran u kertong ka Voice of the People's Party u Dr. Ricky AJ Singkon bat uba lakhon kama u kertong shimen hadien gajing ujor jong ki babun ngot ki brio shaka Federation of Khasi Jaintian Garos People Mauprem Circle na Kylleng jong kinong yalam ka seng haga khat pratrik Lber aja apusau hapo ka jingalam jong president uba regional thaba ula penpau ya ka jingsngau si ber ka jingsngau diaw ba ka jing pentre ya ka smart city kala wan ra penban ya ka jingmensau ye ki pajba nong lek nong wan namar baki arteli kinar iba mi shalor jong ka surok hakar bom mauprem na Kylleng jong ka seng kala aipor hapo arpusau kenta ban maramot ni ban weng ya kini kinar balada ki bor penyat kemle AA hapeng kini kapor balabu ka seng kan weng hino da ka paot no yau ni unar ubanem ubalong ka jingma ya kalik kawan jugi patba armut ki brio bala syak keno baki ki basuba menshono kila syak bom shnong hakipai bhur ha ka shnong mauthlong East Khasi Hills District ha ka khandrutrik ubnai Lber arhaza apusau ya kini ki arngon la yo ban pelaj em daki pulen na khti jeng ki pai bhor hadien bekla sha tangon ha banda jam jai karkum jing yo jing tem na ki telong Khubor la yathu ba ha kapor kum ba khatwish teng mistem uwe ubrio uba lai phnyau snam karta bar uwe pat uba arpho snam karta kila sha keno ba ki deki mensho no bat halor kani ka jing suba ki pai bhor ki badan deki spa ngut kila kem bekla bom snong yaki lai thu ba habaki pulit na thanat ka soyong kila yo sngaw ya kani ka jingtem marmar kila let sha kani ka snong mauthlong ban pelaj im yakini ki arngon hnrei namar ba upaj ba ula buan palan ki pulit SOT na Shillong kila let ban senran lang bar kila yo ban pelaj im yakini ki arngon akti ki pai bhur sangot ki brio kila yap bat buan ngot kila mensau ha ka jing khalem jong ka weka building ha garden reach area ha Kolkata
Ka building ka basan mala kala Kylleng ha ka shiteng mit jong ka sngi ublei. Ka menteri rangba jong ka West Bengal ka Mamta Banerjee kala hukum ban kem ya utrai jong ka ni ka building Muhammad Wasim. Wala ka don hapedeng ka jing mensau ka Mamta Banerjee kala lek Woodwood Hospital ban lek pet ya ki ba mensau. Ka Election Commission of India kala penbena ba ka Sheetal Devi kandai ka National PWD icon jong ka ni ka election ka ba mentam. Ka Sheetal kadai ka nong ya set khnam ka bamdon kti kadai ka balayo ya ka Arjuna Award. Kamet yap jong Muhammad Hafsan kalawan poi ha yingsa jong Hyderabad bala pendem ya ka jingle niam khaddu bala tep ya ka met jong ha masjid ikutub sahi ha bazar ghat. Udi nong India bala yap ha kathma ha pedeng ka Russia ba ka Ukraine. Ula sha thok ha kibriyo ki bakular ban aikam ya Russia hendrei ha bala poi Russia la pendrung penban ha ka kam sipai ban yarap iki sipai Russia. General Secretary Jongka Congress Rajasthan Amin Pathan ula syakem haki pulen namar ba ulet tomen yekinong tre Jongka Trat Forest ki balalet banjurib ya ka farmhouse jong u ka ba ula tei bean ha ka jaka Jongka Trat Forest ki pulet kila sayo Pathan na ka yingsa jong u bat ha ka por bala ra ya u shing bishar kinong kershan jong u kila mi pat ba bat persha ya ka jing syakem ki jong u shisngi hadian ba ka Election Commission of India kala penbena ya ka tarik election Menteri Ramba Ado Karin Narendra Modi ulalum jingalang ya kenhun Menteri Sarkar jong u bat ulah hukum bakit penkrek lepa ban pen ikam hapo shispa sngi hadian ke jingwan ka sarkar ka bathmai na ka benta ka sansnem ka banwan Umodi ulakop da ka baong ba klem artatien kanwan biang ka sarkar jong u balada ban penkrek lepa kinu kikam ban pentre namar ba shisian shimti biang ya ka sarkar bathmai haban pen ino ya kikam Hadirin baka Election Commission of India kala penbena ya ka tarik election bat baka Model Code of Conduct kala terikam Khubor sarkar ha Ahmedabad kala le jenrat lot plan ya barok kijing tho harut surok ni kidukan ki badai kijing penbena jong ki sengsan Pyrthei ba per Hakasngi basdang manle jenrat napang lut kila don hadu nyau hajar arpo pratli ki poster kijing drodor hakenro ki bana bat ki wei pat kijing penbena jong ki sengsan Pyrthei ba per Kalami kejing akan an ha Sandesh Khali ha West Bengal ha kasngi ublei ha kaba kinong shong shnong kila dawa badai bankem salaingot kinong yalam jong All India Trinamool Congress bakun thum ya ukli do jong ka panchayat u Haji Siddiq Mola bat angot ki palok jong u Barok laingot kiri kibriyo ki badan hasenda jong u Sheikh Shah Jahan u briyo bakun syait ban hirthma ya ka kenhuan ka Enforcement Directorate pat ka CAPF Hakasngi sejan ki sipai Israel kala kerwet ting hakiktem jang ki Hamas ha Gaza bat bun ngot ki sipai jang ka Hamas kila kelon yam menda kala asking ublei ru ka Israel kala khandra sah ka hospital ka ba het tam ha Gaza ka Al Shifa Hospital ke Israel kala yo jingtep ba ki dan kinong yalam jang ka Hamas ki badan hapo kani ka hospital bat ki shong perkhat kam hangtei kumno ban hirthma ye ki sipai Israel Presiden ka Pakistan Asif Ali Zardari uloong baka Pakistan kat kerwet ting ya kilekno ki badan hakeleng ki benta jang ka Pakistan kum kadak ka jikput kala nama ka jingsha penyap ki sipai hakas ngi sejan keladan nyamut ki sipai Pakistan ki bala yap kuntup ru ya armut ki officer hak jing her thama kilekno hak tem jo ki sipai hanon Waziristan Usadari lalit ngaulam ha kasngi le nyam khaddo yiki armut ki officer kata Lieutenant Colonel Zaid Kashif Ali pat Captain Muhammad Ahmed Badar. Presiden Russia Vladimir Putin ulama ham lepa ya United States bat ya NATO balada ken pha sipai se Ukraine klempap kan khe kathma ba kabalai. Ulong ba kimla ban buri issue ba ki sipai jo NATO ki don ha Ukraine. Hendrei lada ki tur Shamadan thma ka Russia kan hab an selut kat badon kabut Khubor. Uputin uloong ru babaro ka Pyrthei kitip ya ka bor jo ka Russia balada ki bakla kala banja ka jingja ka bakin am khmi lenti bakanja ka jingnyau vote hak election president Russia kampat dem mrei kumba khandai persen ki vote lada panyau bat nakini khandai persen u president meminta Vladimir Putin ula job kuput bat kani ka pin balo job suk hak ni election Uputin ula keren ai khublei leparu yeki nongkershan jong u bat ya baro kinong shong shnong jong ka Russia ki balai shimenta shirham hakani ke election ka bamenta Menteri Ramba Ado ke Israel Benjamin Netanyahu la keren shai shakiri ke Pyrthei ki bakentho ya ke Israel ba ke Israel kanam pendam satya tat hadu bandala ban pen urlong ya ka thong jong ka kata ban penyap lut plan yeki dekhot jong ka Hamas bat bakan sei dakabor yeki brio la jong ki ba syara bor Gaza
Ula keren syai syikitu ki bakan tho da ka baong baka Israel kanam kelat da lei-leiru ya ka jingja ka belaja ha ka nyautrik ubnai risau ar hazar al pulai. Ha ka ba ki nong shong shnong bat ki shipai jongka kila syak penyap ben ha ka jingher thamakan san ka Hamas. Ka kenhun Menteri Sarkar jongka Israel kala shim ya ka rai ban penbenano ha ka nyautrik risau. Kum ka sngi sakan mau ha ki khana pateng jong ka dikari. Ya ka ba an rakhi man lau snem ha Kylleng ki benta jongka Israel. Kahinyau terik urisau kadai kesngi ke badum naba kadai kesngi baki Hamas ki kher thma kensan ya ke Israel. Dikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi. Kublai.